Ksew ulong uway ni kijay merat ubadan ye kata kasap ber kejing start ber ubadan ru kabor ban sengutu ladang inang berhikai ya u bun ba ki Ksew ki bala sya ban hikai ki lale ru ye ki kam ki ba phla ber ki ba iarap ye ki beriu lese ki bari ya Ksew ki sengutu ke ei ka ba ki lap ber ki syam bat ha ka jingshem jongki ki sengutu ba hato Ksew ulong ne mu bastat bat ngin lap ru ye ki jing start Ksew ha ki ba bun ki benta bat daitang Ksew umrat ubawat ketenat pulit ke penden kam ya ban beedin habawat yano namar Ksew ulong ru baklan ban sma ne ban sengutu kumta wat kinong be mrat ki jo penden kam da Ksew hakaba let be ye ki mrat khnang ban lap ye ka din hakene ke video ngan ye thu chapang wei Ksew ubakerteng uban so une Ksew ulong Ksew ba ialam lenti ya Khynnah ubalong utrayeng kakana syapang Ksew bakateng ubanso kalong kumni loong ba uwei Khynnah skul bakateng ujan da ka jings new bok kat ba udangle ya ka eksperimen lember ki wei pat ki para kelas Henry ka asid kala bthei berkelas sit syaki khmat jong u kumta ula lech hospital Henry ngosi ba baro atli ki pelau khmat ila ing hakata ka asid kumta ujan ula Matlah Kikimi kikpa kila do jingkermen na kabanta ukun ba Matlah Henry ki don per ka jingkermen katu kat ne da ka ba kimut ban pha no ye ujan ha ka skul jong ki ba Matlah da ka ba shutba ki kiti ya ki tak pule ukpa ha ba yo i ya kane ula don ha pedeng ka jingdo jingkermen Henry wat a pedeng kat kata ula rai ban shutit no we Ksew bat utau Ksew udai bla yo jing hikai pha khnang ba ula ban iarap ye ujan bat ka kerteng jong utau Ksew bala thiet baru bala yo jing hikai pha kalong ubansa habola dan haying jong ujan ula kelalong kumu parlok ba jong ujan udan borbor bat ujan bat a jing iarap ya u manla ka sngi ubanso ujulet ialam lenti ya ujan ban kit ro ye ka plakot jong u hakabalek ne one pai na skul kala ja hakawei ka sngi kat ba ubanso udang ialam ya ujan sya skul kendit ubanso ula sange hamar bapoy artat sya skul Khynnah ba Matlah ula keren ya ubanso balai ba usange klem ya chu sya khmat Henry une ubanso ula talanya utudong pat uyat saudong ya ujan ula lingo ka ei ka balaja tang sipor ula yo sngo baki don ki kali pulit ki bapak sairen rengkat ki beriu ki bahla kadau jongka kalong baka don ke jingtua na ka benta ba shalor ying baka kenro kalaham hamadan ban pensange lot bat ban pen blok ru ia ka surak ba hadin katukat ni minit pat une ubanso ula sngutu ia gane bat ula ialam lenti pat ya ujan na ka wei pat kalentirit ban poi sya skul une Ksew ula ju syakri ya utai Khynnah ba Matlah hadu ba unda pendap ia ka jing pule katno kalong ka ba koridor bang yo ya kum une ujaj Ksew kum ubanso la ne kum ki wei ru ki ba dan ya kata kasap ban sengutu ya la ujong ukenrat ngangai pia don ya ki Ksew haying le se phimat dala deru ya kata haki ba bon ki benta ki ba Ksew ula ban iarap ya ki kenrat kum hakato ka wei ga jingja ka ba Ksew pelat im yai khunlong hakaba yale persya yu suri kum taru ngangai pis ngutu ke ei ka ba pia kendu bat une ujai merat ulong ba sengutu ba kene kalong ka video ka ba lingkat syapang ubansa